Shuwa ba ngin ïa sam ïa kane ka khubor kaba shisha bad kaba bakla ki balang ha ka kitab Jingpynpaw, nga kwah ban pynmap na ki para Khristan baroh lada kane ka khubor ka pynsngewsih ïa phi. Hynrei namar ka jingshisha jong ka ktien kaba im ka jong U Blei bad kumjuh ka jingphla jong ki history, nga ïai phla bad ngan ïai kren ïa ka jingshisha. Nga duwai ruh ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ïalam ïa phi sha ka jingshisha. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, sa shisien biang nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel Khasi Gospel Media. Ha ka Testament kaba thymmai katkum 2 Korinth ka lynnong ba 11 ka dkhot kaba 2, ka briew ka thew pyrshah ïa ka balang. Wat ha ka Testament kaba rim ruh ïa ka balang lane u paidlang jong U Blei la pynïasyriem kum kaba ïeit ne ka tnga jong U Blei. Nuksa Hosea ka lynnong kaba 2 ka dkhot ba 19, Isaïah ka lynnong ba 54 ka dkhot kaba 5. Katkum ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 12 ka dkhot kaba nyngkong la kdew hangne shaphang kawei ka briew kaba thew ïa ka balang kaba shisha. U Ïoannis u ong, bad nga la ïohi ïa ka dak khyllah ba khraw ha bneng, ka briew kaba kup da ka sngi bad u bnai hapoh ki kjat jong ka. Ka balang kaba kup da ka sngi kaba mut kaba kup ïa ka hok bad ka jingshai jong U Jisu Khrist. Ïoannis ka lynnong ba 8 ka dkhot kaba 12, U Jisu u ong, nga long u jingshai jong ka pyrthei. Malakhi ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 2 ka kren shaphang ka sngi ka hok. La ong ba kane ka balang ka ïeng halor u bnai, ngi tip ba u bnai um don jingshai na lade hynrei na ka sngi. Kumjuh ruh ka Baibl kam don jingshai na lade hynrei na U Jisu Khrist. Ka balang hi kaba pynshong nongrim hangne tang ha ka ktien kaba im ka jong U Blei, dei na kata ka daw ba kane ka briew ka ïeng halor u bnai. Hooid, ka Jingrwai Salm kaba 119 ka dkhot kaba 115 hangne ka ong, ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga bad ka jingshai ha ka lynti ïaid jong nga. La ong ba kane ka briew halor ka khlieh jong ka ka pansngiat da ki 12 ki khlur. Ka pansngiat ka thew ïa ka bor ka burom ba la pynkup. Hooid, shaphang ki khlur, ka thew ïa kita kiba ïalap ba pynphriang ïa ka gospel jong U Blei ki long kum ki khlur. Daniel ka lynnong ba 12 ka dkhot kaba 3. Haba kren shaphang ki 12 ki khlur, ïa kane ka balang la pynkup bor ban pynheh pynsan ïa ka da ki 12 ha ka Testament kaba rim bad da ki 12 ha ka Testament kaba thymmai. Kynmaw ba ka balang kaba shisha ka jong U Blei kam dei kaba don tang ha ka Testament kaba thymmai, ka la don ruh ha ka Testament kaba rim. Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 38 ka kdew ka balang ha ka ri khlaw. Ngin ïa plie pat shaphang kane kawei ka briew ka balang kaba bakla. Jingpynpaw ka lynnong ba 17 ka dkhot kaba 3. La ong ba kane ka briew ka shong halor u mrad khlaw ba saw haiñ. Kawei ka balang kaba shisha ka pynshong nongrim ïa ka jingngeit ka jingïalam ka jong ka tang ha ka Baibl, katba kane ka balang kaba bakla ha u mrad khlaw uba dap da ki kyrteng ka jingkren beiñ Blei. Ha ka Baibl ka mut aïu kren beiñ Blei? Katkum Lukas ka lynnong kaba 5 ka dkhot 21, ka jingkren beiñ Blei ka dei ka kam jong ka jingmap pop. Hooid, la pyndep ïa kane dei tang ha ka jingsynshar ka bor ki Pope, ki bishop ba la leh ïa kane ka kam map pop. Bad kane ka kot ruh ka phla, ki lyngdoh shisha ki leh bad ki da map pop da ka iktiar jong ka bor ba la ai da U Khrist. Ka Baibl ka ong ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 17 ka dkhot kaba 4 ba ïa kane ka briew la pynkup da ka jaiñ ba saw bthuh bad ba saw haiñ. Ïa ka rong saw la pynïasyriem kum ka pop. Isaïah ka lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 18. Kaei ka pop pat? Ka pop ka dei ka jingpalat hukum lane ka jingpynkheiñ ïa ki hukum jong U Blei. Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 4. Haba kdew ba kane ka briew ka kup da ka jaiñ ba saw bthuh bad ba saw haiñ, kaba mut ba kane ka balang ka ïai leh ïa ka pop. Nga la buh hangne ïa ki ar tylli ki sakhi, kawei kaba nga la shon na ka kitab Exodus ka lynnong ba 20 ka dkhot kaba 3 haduh kaba 17. Phin ïohi hangne ba ki hukum ki jong U Blei ki long kiba beit bad kiba ryntih. Katba kane kawei ka dei na ka kot Catechism kaba rit. Phin ïohi ba ki hukum ki jong U Blei la pynduna, don ruh kiba la pynjah. Ka hukum kaba ar kam shym la don shuh, ïa ka hukum kaba 10 ki la ïaphiah ar bynta. Ka Baibl ka ong ba kane ka briew ka dap da ka jingijli bad ka jingbymkhuid, ka jingklim sih jong ka. Hooid, ha ka Testament kaba rim, ka jingklim sih ka dei kane ka nuksa kaba nga kwah ban ai. Jeremiah ka lynnong ba 3, ka dkhot ba 8 bad ba 9, U Blei u ong, te nga la ïohi haba na ka bynta kane ka daw ba ka Israel ba phaidien ka la klim. Kumno ngi klim na U Blei? Kumno kane ka balang ka klim na U Blei? U Blei u ong, nga la ai ïa ka kot ïehnoh bad ka la ïaklim bad ki maw bad ki dieng. Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 17, ka dkhot ba 29, hangne ka ong, te haba ngi long ki khun ki ksiew jong U Blei, ym dei ïa ngi ban mutdur ba ka jinglong Blei ka long syriem ïa ka ksiar, lane ïa ka rupa, lane ïa u maw, ba la pynlong dur da ka kam stad bad ka buit jong u briew. Kane ka balang kaba bakla ka klim na U Blei, kaba mut ba ka phai sha kita ki blei thaw, ki statue ba la thaw da ki lyngdoh niam, ba la thaw da ka bor niam. Hooid, ïa kane ka hukum kaba ar ha ka kot Catechism jong ki kam shym la don shuh, ki la weng, kaba ong kumne, Exodus ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5, U Blei u ong, men ym thaw blei thaw bad kumta ter ter u da ong ruh, men ym dem ïa ki lymne shakri ïa ki. Ka Baibl ka ong ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 17, ka dkhot ba 5, ba ïa kane ka balang kaba bakla la khot ïa ka ka kmie kita ki nuti. Nga kwah ban kren katkum ka kaiphod World Christian Encyclopedia jong u snem 2001, ka ïathuh ba don haduh kumba 33,380 tylli ki kynhun balang ha ka pyrthei. Katkum u snem 2021 ki don haduh kumba 45,000 tam ki balang ha ka pyrthei, haduh kumba 2.3 billion ki Khristan. Kane ka balang, ka balang ba bakla ka don ïa ki khun, ki khun jong ka ki bun haduh katta katta. Ka jingphla ba la phla da kane ka balang, ka jingrakhe ïa ka sngi Sunday da ki Protestant, ka dei ka jingkohnguh ïa ka balang kmie. Balei nga ong ïa kata? Namar dei ka balang Katholik kaba la pynkylla ïa ka sngi Sabaton ban leit jingïaseng ha ka sngi Saitjaiñ sha ka sngi Sunday. Bad kane ka dei ka kot jong ki kaba ki phla, ngi rakhe ïa ka sngi Sunday ha ka jaka jong ka sngi Saitjaiñ. Namar ba ka balang Katholik ha ka Council jong ka Laodikaia ka la pynkylla ïa kane ka jingpynkyntang na ka sngi Saitjaiñ sha ka sngi Robibar Sunday. Bad ïa kane ka kot la kyrkhu kyrpang da u Pius, u Pope Pius uba 10. Bad nga kwah ban kren ïa ka jingshisha ba ka balang kaba shisha ka jong U Blei ha ka Testament kaba thymmai la khot ïa ka da ka balang Khristan, kynmaw ba ka balang kaba shisha ka balang kaba nyngkong eh ki leit jingïaseng ha ka sngi Sabaton. Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 11, ka dkhot 26, ka lynnong ba 13, ka dkhot kaba 14. Kumba U Jisu ruh, ong ka Baibl, Lukas ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 16, kumba u ju leh, u leit jingïaseng ha ka sngi Sabaton. Nangta u Paul ruh u ju leh kumba u ju leh, u leit jingïaseng ha ka sngi Sabaton. Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 17, ka dkhot kaba 2. Une u juh u Paul u la ai ïa ka jingmaham, Galatia ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 8, u da ong, hynrei lada ma ngi lane u angel na bneng ngi ïathuh khana ha phi ïa kano kano ka gospel kaba pher na kaba ngi la ïathuh khana ha phi, to ai ba un long uba la tim noh. Ngim dei ban pdiang ïa kano kano ka jinghikai kaba long pher, kaba ym dei katkum ka ktien kaba im ka jong U Blei, ki hukum kiba ym dei katkum ka ktien kaba im ka jong U Blei. U Paul ruh u ai ïa ka jingmaham, Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 20, ka dkhot ba 28 haduh 30. U kyntu ba ngi dei ban sumar ïa kata ka balang. Bad u da ong ruh, u da ai ïa ka jingmaham ba hadien ka jingleit noh ka jong u kin mih ki suri, ki rangbah kiban ïalap ïa kaei kaei kaba bakla. 2 Thessaloni ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4, u da kdew ruh ïa une u briew lane ïa kane ka bor kaba pynsarong ïa lade pyrshah ïa baroh ba la khot blei lane ba juh mane, namar ba kane ka bor niam ka ju mad pop. Bad nangta kaei kaba la kren ruh ha ka kitab u Daniel ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 25 shaphang kane ka bor, ka long ba yn pynshitom, yn pynduh ïa ki riewkhuid ki jong U Blei, ki pynshitom ïa ki para Khristan. Kane dei ka kot history kaba nga sot ba ka jingsynshar jong u Pope kum uta u mrad khlaw ba la kren ha ka kitab Jingpynpaw, ka la pynïap kham bun ki briew kiba hok ban ïa kano kano kawei pat ka bor synshar ha kane ka pyrthei. Yn ym artatien da uno uno ruh ba tip shisha ïa ka history, haduh kumba 5 million lane 5 klur kane ka bor niam ka la pynïap. Kane ka dei ka court history ruh kaba phla ïa ka jingshisha. Ka Balang Roman ka la pynïap shibun ki briew ba lui lui palat ban ïano ïano ka kynhun. Hooid, ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 17 ka dkhot kaba 6, lada phi ithuh lypa ba kane ka briew ka balang ba bakla ka buaid ïa ka snam jong kita ki riewkhuid. Kane ka dei ka kot khubor kaba la ïoh na u Mawphor, 13 tarik jong u bnai March u snem 2000. Wat ki kot khubor ha ka ktien nongwei ruh ki thoh ba pan map u Pope namar ki pop jong ki Roman Catholic. Ki don shibun ki daw, hynrei kawei na ka daw ka long ba ki la pynïap beiñ ïa ki para Khristan. Ka Baibl ka kren shaphang kane ka balang kaba shisha, Jingpynpaw ka lynnong ba 12 ka dkhot kaba 6. Ka ong ba ka la phet ïap sha ka ri khlaw haduh kumba 1260 snem. Namar ka 1260 snem ka long katkum ka jingithuhlypa. Hooid, ka shi sngi ka ïeng ïa ka shi snem. Katkum kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 14 ka dkhot 34, Esekiel ka lynnong ba 4 ka dkhot ba 6. Kaei kaba la jia? Ba ka balang kaba bakla ka pynshitom beiñ ïa ki para Khristan ki bym kohnguh ïa ka jinghikai niam ba la pynkylla jubor da ka. Hynrei ka balang kaba shisha ka jong U Blei, ki briew kiba shisha jong U Blei, kim lah shah ki phet rieh. Katkum ka jingithuhlypa la pyndep ïa kane. Kane ka 1260 snem ka sdang na u snem 538 haduh u snem 1798. Namar une u snem jong ka jingsdang u dei u snem ba u Pope u long u khlieh duh jong ka balang bad ha ki hima ki sima. Ha u snem 1798 namar ïa ka bor Pope la pynduh ban long u khlieh duh ha ki hima ki sima. Hapdeng kine ki spah snem bun ki jinghikai kiba bakla ki mih. Ban leit jingïaseng noh ha ka sngi Sunday, ban pdiang ïa ka jingpynbaptis ïa ki khyllung, ban pdiang ïa ka jingpynbaptis da kaba shu synreit, bad kumta ter ter, ka jingduwai ha ka Mary, ka jingduwai ha ki statue, ka jingduwai na ka bynta kiba ïap, bad kumta ter ter. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong hapdeng jong kane ka 1260 snem ba ka balang kaba shisha ka jong U Blei ka phet ïap bad ka rieh hangta. Kaei kaba nga kwah ban ong, katba ka rieh hangta ki don ki briew ki jong U Blei, ïa kiba la tip kum ki Waldenses, ki Albigenses bad ki Huguenots, ki sumar ïa ki hukum ki jong U Blei bad ka jingshisha jong ka ktien kaba im jong U Blei. Jingpynpaw ka lynnong ba 14 ka dkhot ba 12 hangne ka ong, hangne ka don ka jingïaishah jong kita ki riewkhuid, kita kiba sumar ïa ki hukum U Blei bad ïa ka jingngeit U Jisu. Ka balang kaba shisha ka mih pyrthei biang hadien ka 1798 katkum ka jingithuhlypa. Dei na kata ka daw ba ka khlem paw pyrthei ha kine ki spah snem namar ban pyndep ïa ka jingithuhlypa. Nga kwah ban ong ba kane ka balang kaba shisha ka jong U Blei, kaba sumar ïa ka Sabbaton, kaba sumar ïa ki hukum jong U Blei baroh, ka don ha shityllup jong ka pyrthei bad ka dang ïai ïalap ïa ka jingshisha. Jingpynpaw ka lynnong ba 12 ka dkhot kaba 17 la pynithuh ïa u soh, ïa u symbai jong ka balang kaba shisha. Kita ki dei kiba sumar ïa ka hukum jong U Blei bad kiba bat ïa ka jingphla ïa U Jisu Khrist. Haba ki sumar ïa ki 10 tylli ki hukum jong U Blei, ka kynthup ruh ïa ka hukum kaba saw kaba ong, kynmaw ïa ka sngi Sabbaton ban rakhe khuid ïa ka, namar la pyndep bad la kyrshan ha ka Testament kaba thymmai, Hebru ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 9. Namar kata ka dang sah ka jingshongthait ka Sabbaton ïa u paidlang U Blei. Nga ngeit ba ki khubor ki long kiba shai. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Lada phi don jingkylli, sngewbha kdew ei ei na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.